Kublaya pi baro ngadai Dr. Alisha Imli but nga try hang ni ha office jong DMHO kum i district surveillance officer but ka kamram ka jonga ka di ban pet ye kini ki jingpang ki bala ban kela sha ka klam lada yim sumar ti ha ka bai dei but kani ka jing poor stat jong kani ka jingpang nyang perset ka bangi I ha ki lat pathai ku bor ki bon ha Bangladesh hado menen kasni aksan terek dadang ipit haki kubor ngin iba kumba sanspa tam ki belayap dah kani ka jingpang yang perset ha Bangladesh bat kumbahan 1,000 tam kiba layo ya kani ka jingpang but ha ka jela ka jongiru namar ka long marjan bat ka Bangladesh ni hak long husiar kamtam ki district ki bade marjan border bat ka Bangladesh te hari boy district jongiru watla kamlong border bat ka Bangladesh hendai kibriu ki bayat lenti dah ke district kilong ki babon but hakini ki kendiat ni ngila syamru kat tu kat ni ki cases ki ba don ki dak kishen jong ka jing ki pang yang perset but ha bangi test ye ki ni syamru bagi kilong positive ya ka ni ka measles virus ti syabang nya chakmat ngai chukap ban batai kendiat ha ka bai dei bat ka ni ka jing pang measles ni yang perset di kini ka jing pang measles ka ka jing pang pala pelong do virus measles virus but kaya bet iwe na iwe sha iwe lingba kini ki droplets mo ki pui ki ba ni jerho la ni haba ni senria itu ki badan ya ka jingpang te bat ru kalong ka ba stat ha ban pur we ubriu badan ya ka jingpang ula ban penbet ya kat hadu khat ar hadu khat prangut pat ki we ki ba ya kendo ya u tibat kani ka jingpang kumnu ka sedang kidak kishen ki jongka ki long nengkong itu i brio di kena ila banyo ka jingshet ka bajul tingkan poi hado shispa ar shispa lai ka jingshet nalor kata gila ban mi sa kita ki rash mo ki basau ki gila ban sa ki spots mo ki balong sau ha ka met ka jong ki kong ki sedang sha ka dur kmat sha dien jong ka ni ka score kala ban spread sha ki kiti bat ka hiar pat sha ki kijat ti bat bro koi ka met hi ke gila ban ia ta ki rash la kala khamjur ti nalor kata gila ban don ka ginger ho gila bandan ke jing sau ki khmat ke jing mi ummat kala bandan ke jing sut ke skor kala ru ban khamjur ke ka pneumonia la da ka wan ka khamjur kala ban poi ka pneumonia ka kata ya kitor kala ban khamjur shu ya ka khmat kila ban matla ru ki ni ki bayo ya ka jingpang bala da ka kata ya ka jabieng kala ban poi ka ka encephalitis haba ka jabieng ka siep bat ka mo ka kanang jur mo bat ka lada ka khamjur shu kala ya ban yalam ru sha ka jingyam ti kawai ka ba kongsan gi haban pe hangni ru kalong ba kini ki brio ki ba khamlong high risk mo ki ba kham la ban yo ka ni ka jingpang khamtam kini ki ba hapo ka sansnam ki khilong ki khna ki ba hapo ka sansnam kini ki khilong ki khna ki ba duna ka bam ka di malnourished children kini ki long kumi ki ba armet ru mo ki long high risk na benta jong ka ni ka jingpang bat kitu ki bam pat yo ya ka ni ka measles vaccine ka vaccine ka ba ni ai ban ya da ya ka ni ka jingpang ni ai ha por ba ikna ki dap khandai banai bat ha por ba ki dap shisnam shiteng ti kini kita ki high risk group mo but kini ki balong immunocompromised ru kum ki badon HIV dan ki badon cancer ru ki long mo high risk kini ki infections kum ka measles ti ka ka bangi shampoo ha kini ki si ka long ba teng maka ni ka jing pang ka long ka baklo banya bet ni shamba teng kini ki paru lada ki kon ki don kini ki jing pang ru mo kum ka measles ka sedang with fever maka ni ka jing shit maka ni ka jing don kini ki rash jing sa mi masau ki pha ya ki kon jong ki sha school but kani ka long ka bama na mar bakit kala ban ya bet pat sha ki paralog ha school ti ka long ka request mo la da don ki ba pang hayeng ha sam ki kon ti jong pi da ki yo kani ka fever with rash kani ka jing shit ba ka jing mi jo kini ki rash masau ka bakongsan ka long ba snobha ban let ya kendu sha ki nong suma sha ki doctor mo khnang ba ki la ban advice pi but ya ki kon ti jong pi le ki tu ki bapang ki ban isolate at least mo nyo la ni hadu post ni ru kat badang dan ka tu ka rash tu mot long kin ki dang lo infectious mo nadu ka sngi ba kami ka rash hadu san sngi
kilong highly infectious kila ban penyebit ti bat hadian katu karash katu khong kadat yu ti ki dang don kam hi ban rest ti subhawat pha ya ki khon ki jong fi school lada ki dang don ki dak kishen jong ni ka jingpang bat na kalyang ki nong yalam school ru ngakar pat ada don ki khena ki jong fi khena school jong fi ki badon ya kini ki dak kishen ka moi le ki jingpang ki ba bit ba fin advice ya ki ba kin shong shwa hayeng khang ba kanum dan kanu ke jing ma pat ya ki para khana apo school namar khamtam kan ke jingpang ka kham jur mo ka ha ki khena ki ba hapo sansnem ti kata ka wei bat ru lada i haban shim kya ya ka jingle khot mo ka wei haban ni habi kai hi baro hi bangin sat bha ki kiti kita ka ya bangi jerho bangin da set mo da ka rumal lan ni bangin jerho shaki wei bat ka wei ka long ba kita ki ba pang ki la bandeng mas mo ti kini ki safety precautions ni la ban shim nang bangin penduna ya ka jing spread jo ka ni ka jing pang ti ka wei ru ka measles hi kadi ka viral infection hadu mentalong omdan udawai uban kum ki antibiotics ki ban penyap ki nyang mo ki bacteria hendre tangkala ya dahi ka wei kadi ka measles vaccines ka ba ni ai hi mental even from like government facilities ki ai like private facilities ki ai kadi ka vaccine but ladai ki la don ka ka jingpang measles bona ki kin duna vitamin A kam tam hakamet ti lada la confirm ki kum ki measles cases temot ki haban yo ru ya ka ni ka vitamin A treatment ka ba ki ai arsin mo ki ai mo ki lap menta ki ai menta she dose but hadin ka aku saw kanta kin sa aya ka second dose namar ka ni ka jing duna vitamin A ka bangi jusham hakini ki bapang measles kala ban kata ki khmat ki la ban mat la ru tingi haban shamkya bagin yalam ki khon ki kiti ki jongi bakin let ki jaka sumar ki babiang khnang bakan let nakanu kanu ka complication ka ba mung yo I menta gi sakhi ka ba ja ha ka ri ka ba marjan ka jongi but ngakar pat ru ba ngin shim kya ru na ka benta ki tu ki bapang ki ba shitam pendiang yaki ka bam ka di ka good nutrition because ada ka klan ka bormet ka jongki tingba ka bam ka di ka babyang tumot kila ka mek jongki kala ban yale pasha ka ni ka jingpang bat ru ban ngakarpat ru ba phin share la ka ni ka information shaki way mo ki ba let's say ki bam yo ban yo spoil ka ni ka news ka ni ka por nang ba nila ban control ya ka ni ka jingpang measles but kanum ja kanu ka ba sniu mo ya ki kon ni ki jangi ko lai